Bede bekerja dengan Trelang jongka parti kongres baru dia ada kongres perasaan pun. Te nak kadang jong ni ke parti te kamdan jik TBA. Ke sulong ba ka jing terwa kawan hina ke kongres. Te kan ni benda ka syong bade hau chairman jok MDA bodong rusi minister bo onle ek badon kam. Supet kumno na maria sarkar la elam na ka parti NPP. Marngi de tang arngut ki MLA ban gidon ro ka RTA. Te nak kadang RTA rong asrai kamdan jik TBA ki ki wairo. Bagi kan ni kasyong hajing start jong u chief minister jong ka jela jong i konrat sama. Dan kumata te kamde hiru ka kamram bau CM bagi don gino ki bawan ban pentarwa. Kamde hiru ban on pentip sua. Te kasyong bade hau ki start jong u kumno ban handle abede ban penyaja ke government. Te piso tu hi bangi ke ka coalition government. Te kat dangwan bon hi ki kwa wadam ka TMC rong trai wad ki tarwa te kila ban pedang rumu nomor kadai kamram jong CM ban namdan su ki liang persya ban persya yang jing sikam jong u kapan pa bom u tibet ke umda don kam ban konsol te ka song jing sta jong u kum u chief minister ni kan ke bantang akan mau tu ki por ka ba ke per ka state government bat ka district council mo district council te ki bon than kala ban kata ru hiau tu no yalam badan hi ada ka state government kala don kan ka ten schedule tekan lek lumaro klam dayo ya ka party decision CLP leader ne ki tu ki par khoi ki namla ara ban suki lumar kam da dan jima thani kani pi menta ka di kan las te kini ki bawan ru plik suri tekan ka skreteng jong skim rei kam dei kum ta rei kala ban don ka wei ke de ki wei ba de ki diplomasi jong ki tu ki MLA ban chu ong ban le join ba chu match no rong ka so le ran te henrei ban ong hi ba ka dei ka ta kam ban thap skim teng so kam da jimut chu pi naman ang niyo asang stang kawai kaskiem mendayo asang mentar ngimla ban petrika mentau news nam ab ab etuk sunam asar fly din election